Shubor nagaslem jong unongsan hima. Kaken hun 3 months ngobha. Kabalatip kum kapen bha association group harangkat pat kidkhot ke SSG katanat pulen kilayo ban pen khoj ya kadong tatauren kabahap hapok kadong mau ngap mau kharchiyeng kum shi benta ban wan ra ya ka khoj ka suba hapok ka snong hakini kasngi layo ru ka jingpren na president ka seng uba pen bha mi ki rembai halo jang ka jing khoj jing suba kabala ban wan ra ya ka jing ko jing khia ka bapura Shushu ulapan pauru ya kajing sngau benyau halor jong kajing bom ken snap jong ki brio da ka babret ya ki bitor kinyut kinyer haki put bat ki baju pentuit iki jabo na ka jaka sat kali kat ba ki brio ha ka tega snong ki sat jan manla kasngi ya ka to ko ka bajak lia kabala pentuit ya ki brio bom perkan ha ka banan neng ki sat kali bat pentuit jaklia henry narum kilong kemi ki sat ya ki jan kinam Kumta kani ka jingle jong kini ki riu shim kabu kan kata shibun ya kakot ka khia jo upat ba ha kani ka snong. Kumta u president ulakan tujur ya baro bakindon ya ka jingkit kli na ka banta ka jingkot jingkhia ka badai ka spa ba na ka banta ka imlang sa lang ha ka ribat ka jaj ban riu. Kong ni pau ka jing songo yu lay ma ba ka ka sin ya ban sim bentalang hamta ka ka ko ya ka mana ka ya ni ru ta ya ni ru ka sia ya ru ban sim bentalang ban ya ban ko ya ni ha ko ta ta ban ka PG hang ni ha to na kaliang jonga kumu presiden jonga PG ngapen pau ke jik ngongu ni kong yu play bing layo kum kane ka sun benang ka pasat ka suntenan ha ka ba mi baro ki member lambat ki dikot jong ka self group ka ki dikot jong ka lamnti sport club bat kum ju ru ya ka police department ka ba de jong ka munga police station ki blai don mentalang bat ni ha ban penkhoj ya ka te ka pum satjan ka ba ki nong sok snong ki yo ya ban satjan Barabor kilong keme kiyo penyewan mendu saja namar ngidon tang kata gue yang ne sinong jongi ban saja telah dakat kate ke sniu ke jingdu bakrau kolong ya sinong tawi barabor de namar katangi ban kate ke madan oh yang tiga kajaka saja kunjung ke madan ha ka bakan ne sinong hingi don tang ne gue hi madan dila ka kol ngiwan ku namar lara ka jebo de mangi hi kiba klamran mo kiba du jimentoy bat lada ka khut de mangi ki bio jimentoy de nomor kata nga kum presiden rikat member ki bun ki kan tujur ya pi ki pa nang sok snong ki bede sang ni kata ki wan sat kali ha ki jaka sngo bhang kerpat ipi ya bu sat kali perkhat ya ki nang saja beli ki sat ki jan sop klub ki bedang red beli ha ka pi na jerong ki sat kali ki tu ki jebo jeban tegalong ka ki mi knyang kidon ka jing mi knyang mo kiyo knyang kiyo kane kata ka jing pang stop perkhat lem nang ta yo ki de ki khun bar ki para ki hinman ki jong pi te kan long ki jing du nong ka bakrau bar kum ju ru ya ki bilor pinom ya berat cikini ki put pinom ya berat cikini ki nala namar kalong sya ka jing jabo hadu kata kata bar kum ju ni kepat i nong snong ki badon hapo jong ne ka jaka bakin sim ka jingket kli bar karai kalong ba min sim iwe piwe ya ki jingket kli penginom sya i ginu non ra i jing sneu ya ki ban penduk nong ya ka snong ka thau ya kari ba ka jai